Benda kasih sejan jong katayo kakur lingdo nong lingkin. Kalayo ban pelaj pajba sisendon ni kakot kana peteng jong kakur kum kawai na ki history lingkot ya kapala tho do ba demik star lingdo. Ubaderu usketri jong kate kakur rikhan lingdo nong lingkin mahram simship. Hak kate kasih pelaj pajba ya kate kakot kakur lapan longru ika jingilang ka blingkot hak kacaka kabadon ni kalau pentang jong kakur. Ya kapala tibru kum kaciau chelong kabadon hak kasinong nong lingkin. But ikong isa wanda lalu Kledu jong ka Southwest Khasil District ilalong kum ikong san. Badla senran lang rui i de uba man study nong ram, Presiden jong ka sunjuk kirang bakur ka Southwest Khasil District bolalong ru kum usumbut kong san hakate kesngi. Ikong san ilayo ban pelaj pajba ya kate kot. Henrei haswa kate ikong san ilalej ru ban jongo ika jaka, bat kilau kentang jong kate kur. Kiba kuntop ika kepep thang bru, jaka pamblang, jaka thung disning, chung bele, lau kentang bat ki mauna mauniam jong kate kur. Hak ketika sengi hadian ke jingelang kakur kalayo ruban peniang biangi kato kene teli ki mau bena jong kakur bat ki kur ki bana keleng kelawan ban simentalang ban saki lang ya ketika sengi haba ajing kran kum ikong san hak ketika sengi laong ngalayo i ki jaka jong kai ki babon jaj nrei kane ke jaka jong pi kalong ke jaka jong kai ka baper ni ki wepat namar nalor bakadon ki jaka jong kai ki ba itanat bha kadon lang ru ka khana halor ki ni ki jaka jong kai hak ketika sengi lai don lang ru ba walam simyong Shongknor ka senjuk sang samlashnong ka Southwest Khasil District kiwi kiri rong ba jong athan bala penyaja ketika jingelang do ba munli roy lingdo ubderu ulingdo khna ka kor lingdo nong kin Semoga nak kena kapor dengan yo ban li ya kani ka history lingkot jong ka kur lingdo nong lingkin kala puni da ka kur lingdo lingkin mau kurwat mahram simship Southwest Khasil District mentagasi kasan dari udung thang ajar angko kabalat ho da iba demik star lindo nong lingkin executive secretary rikhan lindo nong lingkin kamniar bangin yo ban experience yo kum gini haka bagi yo ban yat lenti gin onglo haka tukat katrek ke balingkot ke bangi layat mene la long kum bagi ya ni paidi am laki hajar snam ban yo iki khada ban yo yaki yaka jing smo tho ka basani bha shaphang ka rukom im ka rukom man jogi long shwa man shwa jogi te mas ngo ban ai ka jing ai khuble ka bakhrao bat ka jing ya ro ru ya kini ki samla jong ka kur ya kini ki kni ki rangba jong ka kur baro ki bangamla ban teng ki balawan sa ka office jonga ban pimpau ya kata ka jing thrang ga jongki kajing ang nuot jongki ban kentiu yala ka jong ka kur lingba kajing itho ya kini ki mati ki ba kongsan ya kini ki tienjat ki ba ki longshwa ki manshwa ki abu ubriu ubadon kata ka sense jong ka history jong ulong dani kalong ka brio ka ba riu kalong ka brio ka ba sosnan ka ba tip ya kata ka identity jong ka kawan nang no nakata ka daw matray kum kini ki ba pi piale mentaka siki long ki beron kam hadu kata kham tamingi ki bri uhun yo krep angin skol tu ya kata history jongi nam ngi wan kumno ki im ki barim ki baja ki jongi